Controller of Examination Jongkanihu Udevashish Chaudhry ulakulari kinong ilam ko North Eastern Hill University Student Union banpa examen ni re-evaluate biang yaki paper jongki samla baile exam balapun long dakanihu COE ulakulari yakani hadian gaji kendo bat kinong ilam kanihu su ha kasibar kibala thumuban penlong dakajeki namarba amsyam lapan rekam yakaje kod apreng kanihu su bat COE Hadian bagani husu galayo yakajung ujor ni kena pule jongki college prepare kiba affiliate yakanihu bakajing ai marks hakani ka semester ka beladap kalong ka baturmur sikat daya kani husu kala sim yakani ka isu kala ai ka memorandum ya COE bat kala dawan COE ba udai banle halor kani kajing complain jongki kena halor kani kajing ai marks ka baturmur ka jongki niki examiners henrengila ai por yu siteo baun reply yangi ya kita kajing dawa ke jongi Henry kamdon kono kajing akren ru na pedeng COE bat ngi kae ke ba unle ha ka ba un sim khia ya kan ka issue tedai ha kan ka sing menta ngila rai bangin wan ya kundu biang u sesisen ba ngila ong ru yu balada umla ba un solve kan ka issue ngimban se ban sim pat na kajing khi ba pher pen bor ya ka examination block ba kan sim khia kan ka issue Henry hadin kajing akren pan COE ula rai ba ula kubur ya kajing dawa ka jongi Bat menta ngila ayo ya result na COE hakaba ulaong ba unai ya gini ki papers jong gini kena ki basngo ba ki duna ya ka marks bat ki basngo ru ba ki di banyo khambon ban ya ka e ba ki la sha ai ningkong tena kaliang ka jongi ngi priang ya kani ka solution na kaliang ka jong COE bat ngila kren ru ba ki kena ki bangat ya kani ka problem bat kumjo ru ngila ya kunjo khten ya ki members ki baro Bangi priang ya kan kajing rai kajungu COE ban ai gini papers ban recheck biang sya kinong hikai kabakini kena kikwa ban ai bat lada don kono jing bakalah lo kajing ai marks accordingly na kaliang kajung COE unsa arrange biang ya ka correction ka bathamai alor kini ki exam papers lalu kata ban ai ya ki papers un ai nadu next week ngin hab ai ka application sya COE halor kani kajing pan kajungi ki papers jungini kena But next week unsa ai gini ki papers jong kini kena ki bei kendo gini ki jing ha kaju apor kani ka seng ki samla puli jong kani ka school ba kala ujor ting ru ya ka jing pamdon vice chancellor ka university hapo campus haman ki por ki samla puli ki don kam ka seng kala dawa balada uni ukledo kani ka school ba don por man sngap ki jing ki samla kan ba bo mino na kani university but dai ban pulong ya kani ka jaka puli tangkum ka jaka sa pengat mi vice chancellor jong kani university hakaba sim ladon setia hakane ke kampus wat hapdeng ke jinge ke bu khna yu kondo kumangitip hi bu nu vice chancellor ula penlong ya kanihu tangkum ke jaka ke bu unsuan jongok kai hakashi benai ngakwa ban kali nu vice chancellor kat nu sen ujudan hapo ke university na kaliang ke jong kanihu su hi ngila rai balada nu vice chancellor umla bu unsyong hapo ke university ban pet ya ke jinge ke jong ki khna pule bat jong ki nong hikai ru kumjo ngisngo ba udiban mi no sisendon na kani university ka jongi pun IT pan ya kani syuki syaki breu ki balak ban kit khia sisya ya ki kena samla pule jong kani kajala bat jong kathan chtai lamingi hi bro kowe ngila ya kundu yu ulat kajala hakipor balak lek bat ngila pensngo ru hu ki jing ki jongi kum ki kena samla pule haba ngilek ya kundu shu governor hi kamjudan hi kata ka protokol na kaliang ka jong ki kena pule bikin hablet mi syabar ka campus ban address ya problem jong ki kena pule vice chancellor udon hangni hi bon address ya kita ki issue ki jing ki jongi re haman bangilet ban ya kundu yu upat judan bat udon betang acting vice chancellor kane ka jing le ka jong ka pendom ka pencerai ya ki nong ket kam jong ni husu bat ka boru ya ki kena ha ka jing namar ba ki issue ki babon ki ba uni vice chancellor hab ban solve forward re umla ban solve haduk mentah kum ki vacancy ki baki don ki department baper haduk menta sim nala ban khot ki kita ki vacancy lada don nong hikai ka bu jing khna samla pule bakin pursue further course of studies kum ka PhD ki existing teachers ki badan ha department menta ki long ki bla duna palat bat nakapor sekapor wat nakaliang jong nong hikai ru ki jupen sngo ya kane henry nakaliang vice chancellor hi umla ban le haduk menta te kum ta hi nakaliang jong kane husuhi ni penramjur uni vice chancellor Bat sa sisen hi ngisngo banong balada umla ba unkit khia umla bandon hakani university ka jungi kabha kaba umi no sisendon nakani ka university ka jungi ban ailat pat
ki beriau krau perkat ki banwan hang ni ban syong ban solve ki kita ki problem ki bangi kum kena samla puli ni kondo nak por chak por